Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Mauring Keneng Block kum Shibenta Vanrakhi ka Jingdap South Nem ka Ayushman Bharat Health and Wellness Center sapo ka Jilla Meghalaya kalapanong ya ka mela ha ka khandai tarik uyayong arajar arpoar ha ka ba ka tanat ka kwat ka khya kala sedang ha ki district baper ban ai jing hi kai ki pat ba ha ka ba ya dei bat ka kwat ka khya bat panlong ya ki jing ai da wai a na ka benta jongki ya kani ka mela lapan long ha Smith High Secondary School ha ka bada ki spa ngut ki lawan bane shimbenta kunthop ya ki khna school na ki school ba pher ki ba ha ba po ka Mauring Keneng Block ha ka jing ya dan lang jong MLA ka than ba lambor malnyang kumu kong san ka BDO Mauring Keneng Block ka kong DV Lingdo ka Dr. S Khongla ADMHO East Khasi Hills District ki riu rang ba bat ki wei Habakren ha kani ka jingya lang ka Dr. Khongla kala kentu ye ki pat ba baro ban mi shakhmat ban wan yeshim benta ha ki program ba pher ki ba ka tanat ka kot ka khya kala panlong namar kini ki de ki lat wan ai jingya da na ka benta jongki kala kentu ru ye ki ba ki de ban wan pha pe ye ki khlong bat ban ai tika ye ki namar kalong ka jingya da na ki jingpang ba pher da kalyang ba lambor malnyang haba ai jingkren ula kentu ye baro ki pat ba ban mi shakhmat ban yeshim benta namarling bakum kini kijing ai jing hikai kila ro banyo shibun kijing mentoy ula kenturu ye kipat ba baki de ben penrung kerteng yala de hapo ka MHIS namar kani ka yarap shibun habapang bashitom ulang baki de ben shim kani ka kabu ban penrung kerteng ha ka MHIS badyau adhar namar ladala ban penrung kerteng kinna banyo shibun kijing yarap khamtam ha ka pang ka shitom Higher Secondary School Peningkong inong job day IT lang one car naka Plitimay Presbyterian Secondary School. Kubakapsi na kamta jong sa penpoy sa school ki jongsi nang banginom banghan ni kapor ban sami ki. Hidang kabaka National Health Mission kabang akaray hikit ha. Hakabang Sarkar India kadang ka jingkmu Manwan lam sikipat ba ya ka jingkwat ka jingkya da ka ba ya rengkat ka ba kwatbor bat ka ba dan ka jinglong koridor kat kung ki spark science ki ba menta klam da pelut ya ka pol ni ka tengka ha ka ba dan kam ban let sha ki hospitals ki ba here lani ki private centers Kadang kejeng yo haka solta ban dankan ban hikai ki brio kumno ban ya dai le die na ki kyang jingpang kumno ban ya dai le die na ki jingpang ki ba pen krau ya kamet bat kalong shisha ka pa ka ba sotan na banta ka sni ki khon samla khanna ki bandai ki lawai jong ka ri ki jong ni pin tip sa khang ni program Nagling yung pilihan na, kadungot, pinagad di daw ay wi, kadungot, rakti. Sitip ka na hindi daw ay wi. Sitip na yan. Magpagli wi, ang wi, hanap. Ubam no, iya ka jingbam, babang, upandu, yakabor jong kabnet duna kasna dalat poi ha klasi syamai indes basyo samkhya ka program ka bagi ai sa dawai iban pendahai kasna namarwi ula bam ya ka jor baro tidan kam badia ban pendahapat ya ka met bat hadan ka program ka bagi ai ya kuli iban pendahai ya kasna jeni sisin stayo Ano tengok mati siya iyo ay kita wai since kayo. Tidak? Iskul kami kita ni am takawat program. Betul waktu betul. Siya kan kita kuli since kayo. Tidak. Kita kita hidup kami. Kita berapa jadi private schools. Ibarat jangan kami. Betul program. There is a web program. Nagkat yakin ki kon samla na malbon siyan ki pa ki persya ki ni dawai ki bengi ay po school
so bahara kini tip someday kada wai ka banten sniu ini henry kada wai ka banten bahai ini kada wai banten bahai ka snam gitu ni da bahai ka snam gitu ni kajing klan ka mat jingi ka dan ampang kajing klan ka mat ka klan kajing mut kajing perkat gitu ni teng di kebiji ong kun jingi kili ajai tu hai ye kala bandai na kajing juga snam buat sini lap baka program je bagi ai naka health department ki kentat nama bagi arta tian bagi lai i bahai kini ki asnam hapor bagi wanra ya ka covid vaccination ru ki briu ki arta tian bahaka ju ka nangran menta ki arta tian ru ya ka ba ai ka health department bara baka ta ka dei ke jing bakala ka ba shirthai ngala ban on nama ka sarkar ni ka tua ia ti bakin tip komno banya dai la dia nak jimpang lengba ka ni ka primary health care klem ka jingkot jingkia kamut baro ki jingmu jungi ki pulom lut baro ki jingmu ki kam ki jam ka school nadong hadong ki pulom lut ladang nim yo nim don ka ni ka jingkot jingkia tingi dei ban khainya ka banim kong tam hapo ka jingim jungi ni dei ban imbha mo ni dei ban imbha ban ngatrai baro nangi ni tiplut ka ai kata ka ban imbha bang di kijing bang ki babha ko melai batai doktor mene let check up ha ko por ko babyang khamta ni ki long ni ki bar met tu ni la batai le doktor mene te ka jing let check up ka de ka badon kam tam kani ke health ne la ka bawan hani ka pen kan mau ni bani de ban let check up ya la de nang bala de ni don kanu ka jing pang ha ka met yu la yo ban detect no la tip no te la yo ban sumar wood te kanyarap ini kanyadai ini ki bon ki jingpang menta kum ki hypertension diabetes heart disease cancer kini baro ki bangila ban prevent la dangi imbha la dangi im kata ka jing im ka balong very healthy nile exercise bene yong emi doctor yoga ru kadi ka part jong kani ka health melang namar bale ni kwa ki briu kin shim ki yoga leg mare step shim ki exercise tum yong doctor mine ki zumba ru ki don khabaro ko ei ka ring ni to ngai ki don ya kan ki health na ki da khat ki expert ki ba nakaleng ban ai jera ki briu ki mare namar ba ka dei free of cost mdon kam ban sil wat ki dawai ru ki yo menta kasni yo Kiyok ke specialist ki bapin let them check up yala dia free. Te kidai ban yashim ya kani ka kabu. Kamlum wan barabor. Shim ya kani ka kabu let yala dia ban yo igi check up. Mo nang do pila ban ya dai yala dia ban yo kata ka met ka bakoi ka bakya. Ngindang community bagindang wan shushu haki benta ki baphe ki mat ki baphe kiba tanong ka jingmentoi na kabanta kani ka than ki jongi baro kawai nga ai khublei kerpang na kabanta ki nong hikai ki blawan ban sanran ni kna school habang apet hangni gibun ki school gi badai na ka consulsi ki jonga andai ho petru ki don ni mati school gi bam hap chu apo ko consulsi ki jonga tenai nga priang subha na kabanta jong phi baro ki hep ki barit ki balong ki lawai jong kala sha ki la sisngi ba hindan hapadeng jong kajing teplay hagaba ngikwa bat nga jong barabor ba kadono jong phiru kadai banong thik kum ka uniform ka ba mapipi phong menta akwa banong ba kadono kadai banong ka bakhut kum ba pipong ni gani ga uniform ka bakhut menta kasngi ngikwa ba phiru pinong kumta hagadono ka jong phi yagaba ki community pa kila trishitam nagabanta ki truth yagama ko din ban pentikna bakin a yagajing nang jing start halo jongphi bat ni so sarang ba habang iped ya ki results ki bami lapi ken ha ki higher studies ni piped ha gino gibanta ni ibha baka competition manda ka jurba hapo kini ki rural areas yagba ki wan bha shakmat kapni shai baga jincherman jong ga jajan rio ka shong hangta mission ki jonga ka bangla sedang nadu ki por ki baman shuabat hadu kini ki sngi ki bamanta ngaju don hasenda jong ki longyin ki badon hapdeng jong ki jingpang ki jing sitam ki jong ki
wat la gilong yin bawan nagayin kabakham shitom bat kabakham jinja kabakham duna hanrei ngasutana banong bawblei ujit yanga yakane kakam banlong pat ubreu uban kene relaki kiti barar ban kashan ban yara ban pentikina bagindan hapadeng jong kajingkot kajingkhia namar kaktin kaong health is wealth kajingkot jingkhia kadai kaspaba hapo kane kaslaperthai dei namar kata ngasa kwa bandan banta hakani gusni ban yathu shafi ba ngin yatrai shitom kumno ban pentikna ba baro pindan hapo hapdeng kamet kabasyak baklan so tunat chibun habang apet yaka session kaba shibit kani gade kabadang kame yakaba la tholut hangni yaki banta ki program bagandan ka medical check-up ka jing yarap banpej ba bidon daki doctors ki bon napo ka Mauring Keneng block bat ka jing sam dawai nagbanta ki longying longsem gidun kam ya ka jing keshan bat sotunat sibun hangni gandan ka jing yat ru haga program haga banyo ban priya yaki registration ban register kumya ka Aadhaar nantai ka MHIS ki health card PMMVY ngan syatu kana khandit namar dangbun ba ki longying hapo kithan ki balong kham se jrai la kasar namar ba ki babun kim sothu ba ke ka MHIS manta kilas dang banya sothu bun ki bala register hakithan ki jongi dangbun ki ba shakti ngakan mau sa yagawai gajingja kabajia hakapor khatwai biji menstep bat kane kajia hakini ki khindiat banai ki bla leidno yagaba ladon iwei longkme hakapor bangadang bun kam ha ifon sifon nga sim yagafon bat yong yanga namar yanga shani shikhot injukhot daga keteng shikhot daga keteng sin haying yong balung sobha ban wan kerki shapo kani ka jaka wan kerki shapo laikor namar ba ngai la ya shapting lut ki pa ngong kei gadaw balai pi shapting namar kila penpet pelau ya ka khmat ka jonga hapo kata kayit ngalak lumar ong kayit ayu kata balai gajia gumta wan kilo kila pensendur jubor yaw ni unomber hunrio la ya patan yang sugum no kum kita kidan Henry ka awareness program ngin hapan penklan bha khamtam hakisnong kibakham sekendong parolog bai hagani kapor kajuk kala khongpong lot Menshua kiong kumno habab hilai high school inong hikay kiong what ju pendan kam mobile menta claim mobile claim long class Menshua ka camping kayat persyang ban penduna ya kajing pendan kamum menta ka campaign kaya pendan kampung sibun mensua kyong save water menta kyong use more water nadu bagawan kini ta covid pandemic laklalut nadong sedong bathang ni ka penlong yang ikum kinong yalam banyak ban penbor ya ka health department banong bawanra shushu ki wellness center
hapo kishnong ki baphe wanra shushu yaki wellness center ki banginyo ban thao ban shna hapo kani ka than bat kadong ka jumi namar ngi don kame ya ka jingkot ka jingkhya bat ngo sarong sibun ba hapo ka konsusi ka jonga don lang I additional DMHO toto khongla don nilang I video ngayo henreu tadi ki wellness center hang ni hapo ka konsusi ka jonga kalong ka jingkor ku bat ngin hap ban sayo ban pri gitu namar ba ka health kadi ka concern ka jonga nagbanta jong kani ka constituency kawai ka bang experience hakalantiya ka jonga kalong ba bon tali Islam ngala ay kajing syakri ya kani kathan kajongi bat na ya kandunot ya shibun ki judging kabag ki padba ki mat kawai kalong bateng-teng kyong bangin let hapo ka hospital sarkar ladak ki jingthia hagajing sitom kabajur ambansi habanra sigi hospital private batanda poy hapo ki hospital private kamot kador shebreng shkando kilong ying kiba shurap kilong ying kiba don kiba train and step palm damit tang nagbanta ban shash ban klan upahiye bahasa munong kamay lani ka kami jogaying teng ki khun ki klat bagyong bangiye li may pa yang inigbo lakligbo bagin shadno bagin gemno handay teng hagapor kabagimi na po hospital kibapuli amdon tang shipya bansiw yakabil hospital handay lambang jong ka MHIS kabangan siya tu ipi day hagasni kabang mga ringkat bat u Dr. Mukul Sangma Chief Minister Barim Jungi ni launch ya ka MHIS hangti hapo pulo ground we invite u Dr. Mukul nga ngambakla 2011 Doctor mangi launch ya MHIS 8,000 khatway ni aja sipo ni launch ya ka MHIS hangti hapo pulo but ni perkat lagan long kumno lagan long nem kabanyarap lagi breaking slur nem banwan sakmat Henry masnya kisnem kipor kamot kibreu kilanang sotu kinong syongshnong kilanang sotu mudlamba jong kaniga MHIS lala ban kersyan ye kibreu kibamdon ye kalat pelanti bansiw ye kibil hospital bateng kiwan siya kiyong laot kata ngidon kam kata lapenyo ya ka MHIS ladapsiyo ya ka andring yung katno kiskiot ban situy pi ka bakam tamula ini singaling adom kiyong ot kata to kakis bukumno kakis kabalong jenuin teng mangi ngilalong lang kum ki doktor teng ngilalong kum ki doktor banhat eksamen upapang kumno tanghag ginigisnipan ngangat yaw tao ng pang uday badikia ngantid dapaot yung tagay siya may entre ot yung ba mlong manot na marbaw uday badi dahil laking kriyo nga nakumpa din siya po private hospital hapo munsay ngong kilig na kakaat yung priyang Henry kaway ka bang alingo kalong butaw rong ba wala sange igadi lahas nam ang judisyo Tinray kumno kitang detect ba dangdon ka alcohol hapo ka medyo kana siya ka tingin masuk so neo dito romantic Tegi kita gigi giba kung ginong yalam kiyat hagata galanti jong gajing itindu ya gajing but kaba sultanat kalong idon gilong yin kong giba amla syo ban sumar hangi banga bagiday bandan hapring kamet kaphat kabashay baklan kapenbor yang kapensur yang bantha iki syabar jong state ladon degi spo kasangot ki banga pha syabar jong gajala jongi baginyo ya gajing sumar bat ngadak sorong bagini ki banga pha syaki
baro ki wan phai da ka jing shat jing khan